Hello rookie rabbit miners and players. Kibashimata haka rookie rabbit mini games kumderu ka play to earn. So hagani ke video ngan pen soto EP bat ngan pen shy EP shapang ka important notice hagawa nagaling jonga rookie rabbit channel kala pen tips shabaro ki users lene ki ba la qualified na benta airdrop na haka upsautari u September araja arabsau. So sapa nagbenta ki new viewers barang thamai haganika video ngatarai phim pada sangtu hendri gitu ki blasim benta ya ganika rocky robin adu pasdang bangala dem pensutu iki pun kelas sutu menta gela poi ha ka stage akaba ka evaluation dan ni kijing page tu ya ki points ki jongi kadang ya chakmat hapo ka rocky rabbit channel but kinsa distribute lan ni kinsa sam ya ki airdrop kata kalak benda la shai la nila sisi di hangning ngan pensutu yapi akabede bat katuk ani ki khubor ham saya la ni ki khubor thok ki ba nagaliang joka roki robit kala pentip shabar ki users ba kinsu baban pikir ba ya kani ka khubor so lada pidang de ki batmai haga video ba channel ko jonga so baban karpa yapi pin ya share like ba subscribe khamtam ba pin join no ya kani ka roki robit season 2 ban sedang nadu apsau tarik u September jar besau ter di lada pin pat sutu bat pin batip kumno ban shimenta hakani ka roki rabbit mini game so baban karpa yapi ba pin ya join ya ka telegram group bat kumjuru ban ya share ya kijing kam hakaban nagaling jonga ngan sa pensutu shushu EP kumno bepin yo ya u airdrop tingin pin no mata ya kani ka important notice please be advised that RBTC rane rabbit coin trading for rocky rabbit has not yet been launched on any platform. Any token currently circulating under the names RBTC are fraudulent and should be avoided. Long bahagani ka message long bang padon kanu ka launch up lani ka platform exchange ke ba nagaling jong ka rocky rabbit channel ka pentip shiki users bakin and sa exchange lani ki ban sa transfer ya ki coin ki chungki ndrei lada don kum kita ki jing pentip ki data ki nong le tu lani ki nong thok nong shukwa so nagata kadau so bhaban ya pikir handai banda up ka hadu banda yo ka information na karuki rabbit channel so we urge the community to wait for official announcement to ensure engagement with the legitimate token, protect your assets and remain vigilant against potential scam. Nakata kadau lo ong ba ya ki candidates lani ki players ko shimenta but kibala qualified ro nagbenta airdrop so bhaban up ya ki jingpun bana nakaruki rabbit channel to stay safe and protect your asset pide ban husiar ban kumjuru ban yada yala kejong ki ki coins lani ki jingtri stom jungphi henry dangmantan hi po shi fokusan mi kala wan sakoi pendika notification ni pni hadin ba kala maham nagaling jongka roki robit shiki users lani ki players te hangne kala pen banano ba sabha yakitu ki candidates ki bala qualified namta airdrop. We are thrilled to announce that RBTC will be listed in KuCoin, Gate, Bitget, Maxi, and BingX tomorrow, September 23rd at 8 a.m. Be sure to visit this exchange for all the details. So, ketika jingkumen ke bakrau nagbenta jungi ki users hakba nagleng jongka Rocky Rabbit channel kalau pentip singi ba ka exchange platform kabangila ban exchange u Rocky Rabbit kan de hakini ki platform kata ka bade jong KuCoin, Gate, Bitget, Maxi and Bing's Egg tomorrow kata ka bade la shai kasi kinsa pinsala ban
connect lani phin sala ban page benya ya kani ka jingpon bana la shai ka bade na du pra bejemen step so nakata kadao nagliang jongka rookie rabbit channel ka ong sha baro ki users lani ki players rashimata ka rookie rabbit mini game kin suba ban late sha kini ki exchange platform ban page but kumjuru ban create account no na ka banta bapinyo ban exchange ya ka rabbit coin. Even better, the withdrawal capability and the new mini app version will be activated before the listing. Henry wala kataru nagaliang jong ka community kan sapan mi ya ka new mini apps version kabde jong ka rookie rabbit hi akba ki users lane ki qualified airdrop ki la ban activate nane kila ban withdraw da ka basuk ya ki coin na ka rookie rabbit sha ka platform pair nganong epi join us in refining play to earn gaming, continue earning even after the launch and experience the true essence of play to earn. Stay tuned for the more updates. Nganong epi kan nompat kut tang hang ni ngin hadu lai shai và yo la se dang don sekiwi pediki platform kiba nagliang jonga rocky rabbit community kan dang list shiny ki users kata ko bomut yo la se kin list kum ka bybit binance bat kiwi so ngin ya am do la shai de la da kinum list shu la da tang kine hi ki platform kata ko bomut ngan ong so ha ban join but create no ya u budget account nang bangin la ban withdraw ya u rocky rabbit ha u budget ban misala ru ban transfer sekti bank account ki jongi te ban create account u budget dan ni lada pimyo ya u apps ru ngan sabu hapo ka description box ke jonga pila ban download lingba u link bangan sebu hapo ka description box ko jonga uta bade u budget une de u apps ba khamsup yang ip bangin use nane ban pendon kam so tangkatahi ya menta kejanmit azangit ba pila sutu hak bade de ba une u airdrop jong u rookie rabbit so kapadu ya ki nongpik padang thamai lene ki viewers new viewers subha bapin ya joino na gabanta kani ka rookie rabbit how ka season 2 kala kut rei kan continue no saka season 1 sorry for the season 1 kala kut rei ka season 2 kan sa continue no nang ne shakman so stay tuned for my latest update and rei no ipi joino wanam at enoru namar kani ke di kabuk sel bangin la ban kamai pisah tangkatahi Kublai Shubun. Congratulations ya ki candidates ki bala qualified na kubenta u airdrop. Lada pidang non nei ban keli subha ban ya join no ya ka telegram group ko jonga bat kisala ban share ki thoughts lane ki jingtip ki jumpi lane pila ban keli ru shapang uroki rabbit mini game. Tangkatahi Kublai Shubun.